Uta ubak hot yafi. Ulang ubala ban syania. Uban le ru ia kata. Kesiti kebanikong syaki baget hatesalani. Hakalanong kabasan. Ketukhat kaba arhusau. Kata kajingai ne kajong play. Katkum kajing hikai jong ka Bible. Kajing tu hawa polo to ay ka shiti syaki baget hatesalani. But I mean seal. Yaki para baget haka barang hatesalani. Namar bang haka jingalap kajing tre gospel kajong Apostle Paul hatesalani ka Bible kumba kadon kajing roy ka bakra du kata-kata. But kata kajing roy jong ka ministry kajong Paul ha Thessalony kalap penpi hun ya kinong yalam jiu hagat ka Paul. Haka ba kini kinong yalam jiu kalap kenroy kata kajing pishni. But kilapin kiwin ya kanong ba Thessalony on ka Bible. Balik kuno ban twet ban betong yo Paul. Namar kajing buat niam jong ini kinong yalam jiu kawan ra ka persecution. Leni kawara kajing syak penctamben kabajur ya kabalang kabadang lung kabalang kabadang Thessalony. But they halor jong kani ka background. Halor jong kani ka daw. Upol utok ya kani ka city balik no ban aimen sim ya ki para banget ki badang lung kabalang kabadang lung Thessalony. Mau tahu bala khot ya pi ulong ubala ban syania uban leru ia kata ngako mansyim tangini benta iba kut jong ka sentence uban leru ia kata nakaphang jong ka jingkhot ka jong blai hoy ulong bala mansyania bak uban leru ia kata haboong uban leru ia kata kathau kamut uban pendep ia kata ka jingthumu kaba ulok khot ia phi Ubreng umju khot ya noino lemda udon ya kajing tumu. Ukhot benek no ban pendep yala kajing tumu haka jigim jom kita kibla khot. Ngiyu I haka Bible bo blay ude basdang ya kakam ban umdei ublay ubashui shiteng ban ya kakam. Henry ya kata ka bo rasdang ubendep ya kata. Hakma jude ublay bo mafi bangai syakri all things are possible. Amen. Kikai paro kelong kibala baru pendam bat ngaru ngaju penmelin ya lagi ba hakanu kanu kakam wala ni ka jintre hayeng lagi jintre no kanu ka bakam ka ba ngala sedang ngasaton be kita ka jing pendam larang pendam kita kakam ba sisir mangala sedang ngako pendam bat ka bai kong khamla ka jing pendam nya ka jing sedang ki para banget Thessalony ko mo bele kini ki badang lung ba hadu kata-kata namar kata ka jing pinchitom ben ka bawan ha ka jing bejoki Henry ka kentin kabo po Ukraine ka aimen sim yaki. Bahag ni kasgi ka bamantaro halor jong ni ka kentin ini sentence lain makdo uban le ru ya kata ngaka banora likely key points. But kini key points kiba ngaka banbu kini key thoughts kiba na kini key kentin ki jong Paul kiba nganora lightly kiba don ya kani ka kentin wat haba. Ngan penon kami ni ki kentin wat haba hakawai pagui ka point kanang ba kan pensuk ipi ban smothu tangi thai ska point ka banikong na ka po na ka benta juga tim ka jomblei ka bo bolong kumno bau tau bla khot ya phi ulong bala ban syania uban leru ya kata lani uban pendabru ya kata wat haba mangi mapi daladi hi piong ba kata kabamla pandam uta ubala khot ya phi ulong bala man syania uban leru ya kata kabama phi piong kamla hi balong kata ladon kawai ka jingpin bab kanong shun ban pin bab ya ka jing syakri ya ka jing khot ka jomblei kanong ha wat kado syakiwei niko Henry kaba hakmat dei mangahi daladi ngapen bab dei mapihi daladi hi ben bab Henry utau bala khot ya phi ulong bala ban syariah uban leru ya kata uban le ya kai ya kata ka bang ngila ong ngila perkhat ngila debrai bakamla banong ka palat kala banong
ipoi shino hede tau lo khot ye pite ula ban le ya kata ka ba ma phi ong kamla ban dong ngidon yo ma kum tau blai ki para ba me ha Thessaloni ke kendu mau siang nama kata ka jinget ka jongki ka bakidang shuan sian chau Jesus Christ phimla ban mundur ken ba ki para ba me ki ha ban pen phetri yo pol syakoi pat ka jaga sa stop beria na pule nama ba kita ki jiu ki reunion ki ship niam maka por ki twet ye ka jingim ka jomo ba ki para ba ki basro concern ye ka jingim ka jopol ki pen phetri ye ki le ka Bible ka dan ka por ba ki pastor ha pa dere ko por phet re kena pule ki benda khamsi dir ba ka don ka por ba ki por wa jule ko em ngan le kana por wa le kan sakte ka sa khumi me Jerusalem em ngan le ndai ka mon khum ban ya tu ha ka tai ni ka jom le ka por ka jom le Henry hagani ka por niyo ingin ba ki par be ki por blong Henry men sa tes ni ka twet ka wa ni me ka ker ka ni me ki ben pet ki para bage yo por bak bak por pet Siberia mutur ka balang ka barang susang nong sarai pekra mutur ba pi ya kata ka jinglong jingman ha Thessaloni bakum ha kata ka por ka sur ka sawajang ya ki para bage ka ba shano kini kin poi ki song sit khebi ini pet kai shano kin poi nong yalam apet kara tentang para bangit sudah benanglung kipoi shano bat ki para bangit hakata ka poru don pun pha ki ba kwa bandit phai no sha ka jinglong ka barin unang thosh ki Hebrew na puli ya ka stish ki Hebrew batai bahang to sipang kita ki kristan jiu ki barang ki bawan na kanyam jiu kumno kay bakira kwa bandit phai yang sha ki jingle ki barim ban practice yang itu ki jinglong ramba lindo jong ubrio Hari unang thosh ki Hebrew pun kenal kiba ngidon ramba lindo bakang krau tadi Jesus Christ unang thosh ki Hebrew ru wai men sim ni kiba ge jiu nomor ba kadon ka persecution masher kai ba kaba bateng nalu kani ka porhi kata kani ka jinglong jingman jong ki para baget barbun bha ki para baget kim sola shu banyan ye kata ka jian ti jong ka jinget barbun ru ki batmu ber phaidiet nama kita ki hordens kita ki dingping kyang kiba ka ya ki kiba kimla ban kam kawan ke jingpen pep hari upol kumota ka bor tho ye ke diga shithi ban I men sim ya ki yodon hapreng jungi ye ke ka bor ki para banget pidon shibun ki jing snow ki ba sawa ka jimut jompi kidon shibun ki sur ki ba mi na phi hi ki ba pion ba ngam sula phi ma kani kelenti juga jinget dekat than wat keno yano wat keno I pasor jompi wat keno I nei pa la ni kino ki shali ki jong blai nei kabani ko klong chet chwa yo dei ma phi hi ki ba pen pep ya kata ka jing khot ka jong blai pila den ai rai banganum la phi ban ya kani kelenti nganum la phi ma ban shakriyo trai nganum la phi ma ban ya shaprang bat bun ki bangai pen good law ya ka jere ti ki jobi ki bangai ublei ubama phi ban ngai shakri tip du ublei bom chupan bor lara phimon la phim tre hi ju khnyan jubor hede tra khot ki phi ban nga bagi yan ban trai wat lada ka jere ti ka than ru wat haba kita ki sur ki basawa ba phinum la banya ye ka digalenti hari kan perkemau yang mau tahu kalau pak dia pite udah bala pun pendat ya kata pun pendat ya kata jingmu jong ka jingkot ka ba udon ha ka jingim ka jongki wat haba ma phi dalati phila da pongba kanumla manlo kumta kanumla panja kumta kanumla panja kumta em ublei ni keski kumta perkemau ya phi ma ko di mga pendat ya kata wat ai rai ma pi wat ai ka rai ka bakot banong ba em amla su ka than ding itep niru ka ha ka jan si ka job hi hare wat ai ya kata ka rai pang ba ngam la su na ba ta blok ko fi dong bala upol thoru ke ka city se ki bege Filipi we Henry bangadang scam ya kanihi bauta obalasdang hapi ka jingle baba un penjana ya ka hadu kasngi Jesus Christ, hallelujah. Unok ki no siteng lenti pi. Wan aila bakata ka sur ka bahabo jopi kan ong ba em ngom long ki nganom la
pendek try wong di mga pendek di kata they try uban pendek di kata kapoin ka ba tahu kalau kau di view dong kalau manusia uban leru ia kata wat haba kiwei kila arai lapimla banle kiwei kila dap ong lupai biba kanum long kumta kiwei kila dap ong ye biba pinomla satya oh kiwei ki ong ye biba pimla hitang shuai jaga ya kebakum kata kasur kan pat kan penbeb ya kajian nanti kejopi kata kasur kabonga pinumla wanai jaga kasur kabasawa nikiwei henry yang ini keski kabamanta kami berpencau tahu bohong ubala banle ya kata amen wat haba kasur jengki weipat kaomba himla banle bara bagi payang ni pegang ya ka konteks jengki para bagai hatesali shalu kan boy kini kajing syakri play nong ya lalu ru himdan keno wan payang syakadiam ju iya no ya to jisu uba pidang syatep dang meno ini kajing jungi kini kepala hendai wan payang no syakadiam ju yo kisur kibasawan ki wengan fi ki penpep ki penok mensim ya fi bapin ya syaptan ban syakri utrai hendai hak ni segi kabanta kau kaban wat ai jaga ya kasur jol kibai kita kisur kibakumta kiba syukur kibabul hai kini kismi kibabulta try balakot ya pi udang kepala manusia berkapun kebalai ka kami sering bahak kaya jan bahak ka jinlong jiman haka balang hatesalani bauta balakot ya pi udang kepala manusia uban leru ya kata wan hama ki jinglong jingman ki yathu ya pi ki ai ya ka message ka ba bhai pi ba pin poi shalo kita ki jingja ki bonja ha ka jim jopi ki ong ya pi ba himla banya syakran himla on syakriyo try ki jingja ki baja mangasgi ki kta ba ya ka jimut perkat jong hibat kin su piet shalu ka dono don shibur ki para bagai lapak pi lapan pep pi taki jingja taki jingya syam ki jopi taki jingi kendu ki jopi kalau belum ka jingya pak yeng paksan kalau belum ka jingja ka susi ka jingya kalau belum ka jing ka bapima kalau belum ka jingpang ka jingstom kalau belum ka rom ka syak kalau belum ka lun kalau belum ki jingja ki boong ye piba keno ban syakrilei keno ban syakrilei Henry Play uta blokot ya pi urang wala ban syania ban bendep ru ya kata wat habaki jingja ongba pinla syute ki jingja sawong jo pi kyo pinla syute uleu play blokot pi urang wala ban le ya kata un bendep ru ya kata taktin ka jo play nang jungi wei pe ne ka singi ko benda kalong kumta au try unai ka jingye ta ulang kuat lagi ulang balap bersyariat bukan leru dia kata kapama pihi yang ngamla bande tahu nalle mangai kata kiwe yang pimla bande penumpoi sino utrai dei mga bande tidak dia kata kijingja kilom jinglom juman hakanong yin jopi hakajing jopi kyo ba pimla bande rai ke sewa dei mga bande dia kata